Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Kawai ka video kala sapriang stat bah ha ka social media ha ki kenta bagi nong kershan jong ki seng san perthai kila yai rally ha ka si khadu jong ka jialap election ha ka khat khandai tarik urempang arajar apsan na ka benta ka election shaki artli ki autonomous district council harilom khasi bat harilom jaintia ya ka video bala phahi de kirio pat ba sha ka Batesi TV la pentep bakani ka ambulans kit Nongpang ka barang thmu balle che Shillong kala sha Pynwit ha ka jinga linti on da poi ha ka Shinong pemura ha ka baki pat ba ki besong daki kali kidang bonkam banyai rally election ha kini ki kenta